Naka Jingshah sya penyap kawai ke Samla ka badang kat kandai senam karata halau Samla ha ka bawla pom daw Sdie na kli jongka ka bala jia ha ka snong dawa matcha call grey William Nagar East Garo Hills District na kaliang ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC kala shim ka duma suo moto ya ka ni ka Jingshah Katkum ke Kyrwoh ka bala pha da ka MHRC ha ka arpoi tering naitung arja arpusan laong bana ka liang ka commission ka labatha ya Superintendent of Police ka East Garo Hills District ban IT ya ka Kaiphod ka babnya Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya